ban pen impat, ban pen bhapat, ban pen kaladur ya kejela, kadai ka thong jong ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party, ka khot ya baro, kinong snong jong ka snong, thad raliang constituency, siya ka jingalang pajba ka party, ka kinong elam jong ka party rengkat presiden barang ba Arden Milar bas sayomoy, kinwan ban pensya ya kimat, bat kinong rim jong kanika party. Katarik haka kendai tarik September, kabembut haka nika sengi sajan. Kajaka kanlong hamen sobi haka por arsitek janmet. Ka party VPP hado manta klem song thai ban lej pasio thoi ki pai bah ka leng ki jaka sapang ka sanchar khalar ka bakhoi ka pasuba kumno banjit ikta kinong ngelam ki be ikri bad ka chat penreu bad kala kring ru ya shibun ki pai bah na kaleng ka beri u henyau tra ikisamla kilong kemi kilong ka pa ki pasngu khya ya kari bad ka chat penreu shibun ki pai bah kala kemi lenti bau pra on one seki jaka ka jongki seki than jongki seki constituency jongki hakani ka kanti unsawan cha thar raliang constituency kum manchu penkan mau ha katayo baladep ka VPP kalahir syakasnong umkiang ban pensai ya kinong rim jong kanika party bat kinong ngelam jong kanika party kilahir bat kila pensai ya kanika nong rim jong kanika party ban pesngu tho iki pa sepangkasan cha karar ka khoi ka basuba bat ngiyo iba pai ba kala tu check ni ke jingelang ban sngap ke jing pensai jong kini nongelam ke ba khamat jong kini ke party bat ngiyo i ba ke pai ba kala sngap ke jing pensai jong kini kinongelam jong kini ke party kita muluk sipai kan ini pertolongan laisin dengan ini pertanyaan agak ketua Hopra!